kani kalong ka thuk kubor ka bakerpang halor COVID-19 naka Regional News Unit jong All India Radio Shillong. Menteri Ketenat Kakot Kakya jong ka Sarkar India Dr. Harsh Vardhan uloong ba kari India kalanang ya chaprang sya ka jinglong jingman ka bakham bha man lakasngi ha ka be debu COVID-19 haba ka jingkiyo ka ba arsha kala nebet ha ka shipo point khandai ha kini hilai sngi uloong ba kani ka jingken ka long shipo point r haba ken ha kini ki nyo sngi bat pra point nyo haba ken ha ki khat saw sngi belala Dr. Vardhan uloong ye kani haba udang penlong ye ka jingkmi benya halor ka jinglong jingman ha ka be de bat COVID-19 kat kum ka jingjurip ha ka COVID surveillance bat ulat ka Delhi lambat ki officer nak sarkar pedeng bat sarkar Delhi ha ka jingyelang ka ba ula penlong leng ba ka video conferencing nin ka singi haba kedau ye ki jinglong jingman ha keleng kari Dr. Vardhan uloong ba ki don lai spa nyotli ki district ki ba ha ka green zone ar spa kandai nyotli ha ka orange zone bat chi spa ar pratli ha ka red zone ka jingken ki break bela kot na COVID-19 hakari kala khamkiu sha ka arpulai point line na sispa ka khubor na katnat ka kot ka khya jung kari ka ong ba ka jingdon ji ki break bela kot hakari na COVID-19 kala nangkiu bat kat hadu menta nyo hajar arpunyo ngut ki break kila kot na ka ni jingpang Hakawi pakaliang ke jingdon jo kibri kibela penti kena bakila yo novel coronavirus hakari India kilong arpunda hajar khandai spa nyu pusangut kat bagi bela yap nak ni jingpang kidan khandai spa lai punyungut susu katana kakot kakya kaya tu ba hakini ki arpulai sngi bela ngan ong biang ketu ba hakini ki arpu prasngi bela la om sim dan shu ki bayo ya kani ki jingpang hakhanyu tili ki district hakari ki jingken na ka World Health Organization ki pen I bahaba ken kelum haki arpu tili ki ri ha ka prathai ki bela sakta jur ha COVID-19 ka jing sakta bat ka jingjur jong niu knyang jingpang kalong prapusau sha khamtam banya kari India ya khan ringut ki bahayeng jong ubri ubenengkong ha Meghalaya ubayo COVID-19 la phates biang bat ka kai phot ka pen I babaro kilong negative kata kim don shu niu knyang jingpang menteri rang ba ka Meghalaya Conrad Sangma haka kubor ba ula penmi leng ba ka Twitter ula ong ba ye kini ki khan ringut ki brio ki ba kenthop ru ya prangut ki bala test positive khamashwa la pha test biang bat baro kini la shambe ki long negative menteri rang ba ula ong ba kini ki prangut ki bala test positive haswa dan kam ban pha test biang hadian arpusa kunta kat kum ki kendon ki bade ban le haswa ban pen bena ba ki la laj pura na niu knyang jingpang kat hadu menta ka Meghalaya ka don ya khat arngut ki brio ki bela yo COVID-19 ha ka ba khat wingut ki dang don ha ka jingsa sumar bat uwe ulayap menteri ketenat ka kot kakya jong ka sarkar India Dr. Harsh Vardhan uloong bakari India kan sepenmi ya ki rapid test kit balasna halari na ka bentaban test ya ka jingdon jo COVID-19 nadu ubna jemang ubanwan Dr. Vardhan lakhot lang yiki scientist bani trelang na kabentaban penstet yiki kam hakasin jam ban penduna ni ban tem yiki jing ka bami no COVID-19 uloong ba kumba siteng dorjon ki dawai tika yada ni ki vaksin la pen kre ban sna ha ka ba sautli na ki ka jing sna kala ya saprang ka secretary jong katnat biotechnology ka Renu Swarup haba pentip so menteri kala ong ba kisin jam ha ka kamwat benya kilong ki babun penat rengkat bagi jing sanjor ki jing trekam ki ba on la ban pen trekam kerki bat ki ba on la ban te la kam sendan ni kani ka klam hadu adin habut South Spotlight li ki ling swing ki bahab ka thup lifeline udan flight ki la trekam na ka bentaban let pen poi ki mar ki bedon kam ba ye ki dawai ber ki tiar sumar ye ki nong pang sakleng kari katnat ki kam ling swing jo kari India ka ong ba ki ling swing lifeline udan ki la let ben pen poi ki mar bat ki dawai sabaro ki jaka ki bakendong jong kari na ka bentaban long ka jingerap ha ka jinge khun jong kari persha yo COVID-19 ki lifeline udan ki la her palat lailak kandai punyo 1000 kilometer lengkari bat lelit pen poi ya news pa sapu praton ki mar hadu nen kesengi kawai di galing swing ke bela penyat daki kenhun ki bamdei jong sarkar kata ka SpiceJet Blue Dart Indigo bat Vistara kitrei haka kam kit mar sakeleng ki jaka kum kiling swing kamai katu ni ka khubor ka bela wan shapi
Kabalong katup kubor kabakar pang halor o COVID-19 naga regional news unit jong All India Radio Shillong kalakut.